Mynta ka sngi ka 1 tarik Kyllalyngkot 2026 ka dei ka sngi kaba kiba bun balang ki pynlut ïa kane ka sngi ban leit kai bam khana namar ka dei ka snem thymmai. Sha ka thaiñ Mawsynram ka jaka kaba khring ïa ki nongleit kai ka dei ka Umkhakoi kaba don ha shnong Mawlyngmna kaba jngai tang kumba 15 kilometer na Mawsynram. Kane ka jaka jngohkai ka la khring ïa shibun ki briew na kylleng jong ka ri Khasi bad nabar ka jylla Meghalaya bad kumjuh nabar ka ri India. Ïa kane ka jaka jngohkai kaba la pawnam eh ha ka thaiñ Mawsynram la pynïaid da ka shnong Mawlyngmna. Mynta ka sngi ka dei ka sngi snem thymmai, ka jingpoi jong ki briew sha kane ka jaka ka long na kylleng bad palat hajar ki briew ki la leit sha katei ka jaka ban kai sngewbha. Ka jingkhring kane ka jaka ïa ki paidbah ka long ba ka don ka pung kaba itynnad ïa kaba la tip kum ka Umkhakoi bad ka jingdon ki lieng ban shong pyngngad. Ka jinglong madan ka jaka ha kaba ki briew ki ïoh ban shongkai katba ki mon. Na ka liang ka shnong ka dang ïaleh ban nang pynbha ïa kane ka jaka bad ki dang wad ki lad ki lynti ban pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki nongwan jngohkai sha katei ka pung Umkhakoi.